Te saisin pat Paralok kane kalong ka 𝗔𝗡𝗏𝗵 ba ka shillong cooperative urban bank ka khot application ni pi namta ki post jongki pion bat kalastet ban sumit ya ki application form ka jongpi kadai haduh 𝗢𝗘𝗥𝗔𝗧𝗜𝗺 𝗟𝗏𝗧𝗏𝗺 te Paralok sampai ya kane ka video haduh ban dakut ba pneu ya ki detail ba kham bñiah. Te namanta ki post jong ki pion ki nombor ki post ki belat ki don haduan reu post bat ha kerta ka filam na play kadai ha kerta ka bakat pra haduh live arsnem karta bat namanta ka relaxion pat laisnem namta ki OBC sansnem namta ki 𝗍𝗔𝗍𝗃 bat chiposnem namta ki pynlait bat namanta ka jinsiu ka ba 𝗨𝗶𝗰𝗵𝗹 nyospa haduh 𝗨𝗏𝗵𝗃 𝗍𝗫𝗃 shibun bat namanta ki karan pule ki shim ki bela pendap ya ka kelas dan pas na kano ka recognize bot bat kumjuru pde bendon ya ka valid marksheet pas certificate karakter certificate bat kumjuru pde benang ban keren ya ka ketin English bat 𝗍𝗁 bat namanta ka application fees kadai laispa bat namanta ka selection process kadai lengba ka writing test ka exam structure namanta ka English kadai 𝗟𝗶𝗁 question namanta ka general knowledge bat current affair kadai 𝗟𝗶𝗁 question namanta ka mathematical aptitude kadai 𝗟𝗶𝗁 question bat namanta ka logical reasoning kadai 𝗟𝗶𝗁 question te kumno fill up na apply namanta ka shillong cooperative urban bank namanta ki post jongki pion te Paralok lada pidon kamon bat ka karan pule fill up na apply online deng ba ka shillong cooperative urban bank limited website 𝗍𝗫𝗃𝗀𝗏𝗧𝗏𝗺 𝗟𝗏𝗃𝗧𝗏𝗺 bat ka link man apply ngalabu a description jongkaneka video te Paralok ha kaneka video tang kini 𝗔𝗡𝗵𝗹𝗆 bat ada pidon kino kipat ki ba 𝗫𝗵𝗃𝗁𝗍𝗏 ban komen ha kaneka video Khublei shibun.